ki parabangeit bait bat ki parlo ki bait ki bakmi bat ki bayo sngawi gani ke jinghikai kabawan link ba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngai U Blei Un baro haga kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ ngila poi menta syaka part 5 kabalong ka Khatduh hakani ke jinghikai syapangki Sngi Kiba Khatduh bat hakani ka part 5 ngin kmi ya kamat ka bahnriu bat ka bahnyau kamat ka bahnriu ke jingmi pat jong ki bamnget bayap bat ka jing bishar ka Khatduh bat ka mat ka bahnyau ka beneng bathmai bat ka khindau bathmai bat ka Jerusalem bathmai mentangin pet syai ka bahnriu ka jingmi pat jong ki bamnget bayap bat ka jing bishar ka Khatduh yaki kani kamdai ke jingmi pat ka banengkong kabalong ke jingmi pat jong ki banget ya kani ngiladep kemi haka part 4 kabadairu haka mat ka basaw kani ke jingmi pat ka baar ke jingmi pat jong ki banget bayap kabalam sya ke jing bishar ka Khatduh yaki kabangila ban syem ka kitab jing penpau lenong ka baar pau ki khot khatwei haduk khatsan bat ngalayu i ya ka cat balik bakrau baraka Bible pareng la khot ya kani ka great white throne bat ya utau ba syong halor jongka ubadeu jisu nakmat jong ba ka khindau bat ka beneng kilaya pet no ti ka jaka om shim la shem shu yaki bat ngalayu i ya ki bayap ki barit bat ki bakrau ba ki de yeng hakmat kata ka cat bat la pliet ya ki kitab bat la plit ya ka weipat ke kitab ka balong ke kitab ke jingim kini kilong ki kitab jong ki kam ki baki kilale kani kalong ke kitab ke jingim tila bishar ya kita ki bayap na kita ki ru ya ki balatho ha kita ki kitab kat bakum ki jingle jong ki ti ka duriau kala aitino ya ki bayap ki baladona ka bat ka jingya bat ka hedis kila aitino ya ki bayap ki baladona ki tila bishar ya uwei pa uwei baro kat bakum ki jingle jong u bade ka jingya bade ka hedis la bread syakata ka pung gading kani kalong kata ka jingyap ka baar kata ka pung ka dingken tijar ubam shimla shem balatho hakata ka kitab ka jingim la bread ya u syakata ka pung gading haga jingmi pat ka baar an penia sok biang ya ka met bat ka mensim bat ki bamnget bayap kin mi pat nagi jingtep kin mi pat naki bat kin yeng hakata ka jing bishar ka Khatduh hakmat kata ka ket balik bakrau bat ki kot pareng ki khot ya kani kata ka great white throne judgment ki gentle bamnget kin sha bishar halor ki kam ki jongki kat baki jiu bamnget pat kin sha bishar halor ka hukum badi kani ngi syam naka gospel Yohanes kalenong ka basan ki khot safusan bat safun riu ki gentle bamnget kin sha penrem halor ka jing bishar halor ki kam ki jongki haba ansapuli ya kita ki kitab jongki kam ki jongki ngakwa bapin mudur bakini kidei kita ki kitab jom ki kam kiba ngilale hakani ka perthai lani kiba bha ki kam kiba ngim shim lale ru ya kita la tholu dhang ni bat kita kiba yeng hakmat ka khet jong ke jing bishar an puli ya kita ki kam kiba ki kilale labha lani la sniu ki kam kiba dang sedang ke jing im jong ki shane jakmat bat ki kam kiba hakabakut jong ke jing im ke jong ki shane shadin bat sapuli kita bat sa bishar yaki halor kita ki kam kiba ki kilale lani yaki kam kiba bha kiba kiladai ban le henry kim shim lale bat kita pat ki banget pila ban keli hatu ki kam kiba sniu ki jongki ki pop ki jongki kin don mo kita ki kitab ka jubab kalong kani parabangeit bait bagita ki bala IT ala di Jesus Christ kita ki bala yok mat ya jing sat kepada kesnam ke jong jisu ya kita ki pop ki jong ki baro la sat daga snam jong khun lang berat ya kata ka record jong kita ki kambas niu bakilale ya kita baro la sat par daga snam ke jong khun lang berat
bat namar kata la kentio ki kerteng ki jongki ha ka ni ka kitab ka jingim ngakwa ban keli phi parabangeit bait ko parlok bait hatu ka kerteng ki jongpi ka ladon ne em ha ka ni ka kitab jong ka jingim kita ki bomdon ni ka kerteng ke jongki ha ka kitab ka jingim kin sa sha bread ha ka ta ka pung ka ding ka bathang do bokhor bat do kendok ki jupat kin sha bishar namar ba kim shim la pediang ya uta ubaka hukum jongki ka sakhi yo ni san nong ki khot saufusan saufun riu ki ongkum ne kini gidi ki kentien jong tra jisu wat mut bangangan mudu ya phi hau tau kpa don uba mudu ya phi Moses hi ya ha uba pia kermen namar lar pila nget hau Moses pindang nget hangaru namar ula tho shapang jonga ujisu ong ba ka testament ka barim ka sakhi shapang jonga lar pila nget ya ke ei bala tho haka pinjin dalanget hangaru badai halor kata ba ansa bishar ya ki jiu ki banget pat Kim don kam syuk ban yeng hakmat ka khet balik bakrau namar kila lati na ka jing bishar sya ka jing penrem pio sngoy kata para bangit bait ma phi manga ki banget au Jesus Christ ngila lat na kata ka jing bishar sya ka jing penrem om namar bangi long ki bahok henry namar bau jisu long bahok bat bau pun kup ya ka hok ka jong u hangi bat bola shim no ai ka pop ka jongi bat ula sa nar pnaya ka halor choga ding pna kalbari ngi pule kane yonis sanlon nong ga khot bat pusau rom pralon nong ga khot ka Nyngkong yonis senriulon nong ga khot ka basau po khmi yekini gi bentak tin blai yonis san ar pusau shisha nga ong api bau tau boyo sngoy ka tien jonga baru banget hau tau bala pha nga udon ka jingim bom jukut bat wan hap syaka jing penrem henry ulalat shiliang naga jing yap syaka jing im rom pra ibai namar kata menta dan ka jing penrem ya kita ki bau Chris Jisu ki bam yat kat bakum kado henry kat bakumu mensim hatu pian em kat kumu mensim lar piyat kat kumu mensim pilalat naga jing penrem pilalat naga taka krisis bat ka kata krima kini kilong ki kentien Greek ki bala penengkam naga benta ka jing bishar yonis senriu saupo namar kane kalong ka mon ukpa jonga bau briu baro ubayu iu khun baru banget hau un yo ka jing im bom jukut bat bangan penmi pad ya u haga Sngi Kiba Khatduh ki banget hau jisu kin lat naga jing bishar syaka jing penrem kumnongin lat naga jing bishar habala tho kumni ha Hebrew kendai ar punyau ti kumbala bu ha ki briu ban yap tang shisien bar hadin kane kan wan ka jing bishar batla kren ru do jisu hau Matius kat ar lai pun riu henrenga ongapi bai ka ktien thala baro ya ka baki briu kin kren kin ya ai jing ken syapang kata haka Sngi bishar kala syai hoot baki banget kin sa syak bishar hakmat kata ka khet balik bakrau kumno pat syapang ki banget namar kente syapang ka jing bishar jongki ka jing batai kalong kumni ki banget ki bala IT ala dia Jesus Christ ki let syakata ka Sngi jong ka jing bishar da ka jing sngo scam bat da ka jing sngo shngan ban pen kesan yaki da ka snam ka jong jisu bat ban pelat im yaki bat bikin don junum bam jukut baru bleh beneng henry ki banget bat ki bamman pat ki let syaka Sngi jong ka jing bishar da ka jing sngo si bat da ka jing ritmen sim bakin sa syak penrem batkin sa syak penshitom jiunom syapang ka ba ai jing ken yiki ktien bat ka bayo bainong habeneng ngin se kren yakata khamadin uwe nong tho ubakerteng Anthony Hokuma uong kumne the failures and shortcomings of believers will enter into the picture on the day of judgment. But, and this is the important point, the sins and shortcomings of believers will be revealed in the judgment as forgiven sins whose guilt has been totally covered by the blood of Jesus Christ. Ki pop bat ki jing
duna jong ki banget kin pau ka sngi jong ka jing bishar henry kani kalong ka don kam ban sngo tho ki pop bat ki jing duna jong ki banget an pau haka jing bishar kum ki pop ki balayo map ki baka jing penrem halor jong ki la tap dagas nam ka jong Jesus Christ henry ki bom nget pat kinum yo lat na kata ka jing bishar henry kin sha bishar penrem bat kin sha penchitom ha kata ka pung gading jing pen pau ar paulo nong ki khot khat saw khat san ki bangila pule menne ki parabangeit bait bat ki parlok ki bait ngia kren syapang ka beneng bat ka lenti beneng ling bau Jesus Christ bau trai henry ngi ban kren ru syapang ka dujok bat ka jing shirkai ka jongka bat kani kalong ka jing maham balada ngim kala ka bamut bat ngim IT ala di Jesus Christ ka bakut kalong ka jing kordit ha kani ka dujok ka pung gading kai kata ka dujok latip ya ka hagaktin Hebrew kum ka Gehenna barakaktin Greek kum ka Tartaros kani ka Gehenna kawan nagaktin Hinnam kadai ka way ka Them Sharut ka Nongba Jerusalem Valley of Hinnom, Kathem Joga Hinnom, Hakabakinong Jerusalem, ki bret ye ki nyut ki nyer, ki jaklia jabo jong ki baro. Bar hangta ki thang dagading, ban penkelad pailut ye kita ki nyut ki jong ki. Bar haga jing yo I jong ki nong Jerusalem, haga jing yo I jong ki Jew, ka dujok ka Yesrim, ya kata ka Them jong ka Hinnom, ka jaka hakabaka ding kam julip, bat uksan ru judo. Kadai jaka jong ka jing shirkai, ka jaka jong ka jing kriat baniat. Ha ka Hebrew Bible lakhot yakane gay ben hinnam, ka jaka jong ukhonu hinnam. Namar day hakani ka jaka ba kis juda ki bahadin, kila kenyai ki khon jong ki kum ka jing aingu ya kita ki blay tau ki ba ki kila mani ha kita ki por ki jong ki. Kadai ka jaka jong ka jing shirkai, ka jaka jong ka jing kordit. Ngi poi mentasya kamat ka bahnyo ka beneng bathmai ka kendau bathmai ka Jerusalem bathmai ngin pechwa menta ya ka jingja that jong ki banget ha beneng ki banget ki bala thoi ka kerteng ha ka kitab ka jingim ngala penisriem ya ka Bible kum ka kitab ka jingim kin yo ega jingja that bamjukot ha beneng ya ka bala tip kum ka shamaim ha ka tin Hebrew bat ka Uranus hagaktin Greek. Hagak kitab jing pen Paul nong arpuai arpuar. Lakhot yakani ka beneng bathmai, bat ka kendau bathmai. Lani aktin pareng ka new heaven, new earth. Bat ka ni ka dega jaka syong ne bom jukut yaki banget. Kalau don ka jing kmi lenti nado ka testament ka barim, ya ka beneng bathmai, bat ka kendau bathmai, bat ngipule ka ni hagak kitab Isaya lenong rupusan bat rupun riu. Bat la thoru ha ka shithi ka baar ka jong Petros ka lenong ka balai ka dekhot ka bakhatlai sngap ngan pule ka kitab jing pen Paul lenong ka bar puai ki dekhot iwe do saw bat ngalayu I ka beneng bathmai bat ka kendau bathmai namar kata ka beneng benengkong bat kata ka kendau benengkong kila letno bat ka duriau kam dan sho bat ngalayu I ka nongba ka bakhut ka Jerusalem bathmai bagadawan hiar na U Blei na beneng ya ka bala kre kum ka nong lit kurim ya ka ban penibha khnang yau tengah jongka bat ngalayu sngaw ka ktien bajam na kata ka khet ka daong hakmi ka tabernakel U Blei rengkat bat kibriu bat unsyong lem bat ki tema ki kinia long ki patlang jong u badu blei hi unlong lembat ki badu long U Blei jong ki te U Blei unya no igi jingja umat baro nagi kmat jong ki bat ka jing yap kanum long shu lumne ka jing sngosi lumne ka jing yam lumne ka jing pang kanum long shu kita ki ai ki ba menshua kila let no hangta ha ka ying shong ne ha beneng kam don syuk ka jing pang, kam don syuk ka jing crow, kam don syuk ka jing yap, but kam don syuk ka jing sngosi, kam don syuk ka jing akhlat, na kiba eid kiba thoin ki jangi. Bat naga jing batay ka kitab jing penpau ka lunong ka baar puar, ngi sngow thu baka beneng ka ka jing sriem bat ka kper eden. Ka beneng kamday ka kper eden, henry ka don ka jing sriem. Ar puar lunong ka dekot iwe ar.
Bat ula pen I hanga ya ka wa bas ngor ko ke jing im ka ba pernai ku mu maulen ka ba mi no naga khet U Blei bat ka jong tau khun lang brot ha pedeng kata ka lenti ba jong ka bar ha baro arliang jong kata ka wa ladon u ding ke jing im u ba sei no iki khat ar ke jing sei so halau benai udah sei no ya kata ka jing sei so jong ka bat kisla jong tau ding kilong ya ka ban pen khia ya ki kenja ben riu kawa ba im ka batuit na kata ka lenti ba bat ngendi na kata ka uding jong ka jing im uba mi habaro arliang kata ka wa uba uso jong long ka jing bam na ka benta ki badon na ka yeng shong ne ha beneng bat kisla jong kilong ka jing pen khia ya ki kenja ben riu mde ka jing pen khia ya ki ben riu shimet Henry ke jing pen khia ye ki kenja ben riu hagani ke perthai ke don ke jing shon ke jing surut ha padeng ki kenja ben riu ke don ke jile thma padeng kiri ha ka yeng shong ne ha beneng kalawan ke jing suk ke badapura kanum don syuk ke jile kanum don syuk ke jing kan at ki de khot la du san te ke jing tim baro kanum long shu bat kata ka khet jong Blei bat jong tau khun lang brot kan long haka bat ki shakri jong kini shakri bat kin yo I ya ka khmat jong bat ka kerteng jong kan long halor ki shalang mat jong ki bat ka mit kanum long shu tikim dan kame ke jing shai ke syarak lemne ke jing shai ke sngi na bau trai bau Blei Un pen shai ki bat kin sen shar shaki babjukut ki bamjukut kam don kam ya ka sngi bare ke jing shai jong ka namar bau Blei hi un teng shan ha kata ka beneng batmai ka kendo batmai ka jing tim kalawai no an pen kaladin ya kata ka jing tim ka balaha balor kun ben riu ha ka khper eden bat hapo kata ka beneng batmai ka kendo batmai kan don ru kata ka nongba Jerusalem batmai ya ka bangi puli labatai jerong bha jing pen pau ar phuele nong ki de khot khandai hadu ar phu nyeu ka jing he jong ka kalong 6000 sans pa mile ka jing jerong 6000 sans pa mile ka pengkiang bat 6000 sans pa mile ka kenjang don ki brio ki ba perkhat ba kani ka jing thau kalong ka jing thau jo ka beneng ba ka he tangkat ne hnrei kam de kata kani ka de ka jing thau jong ka nongba jong ka beneng ka ba de ka Jerusalem batmai pitip kat no ka jinga 6000 sans pa mile kalong kumba nang ne na ri khasi jantia hadu ha Afghanistan 6000 sans pa mile nang ni Afghanistan 6000 sans pa mile ka pengkiang 6000 sans pa mile ka kenjang kata ka dei ka nongba Jerusalem batmai kanno ka he ka nongba shalong kumba 10 kilometer la khatsan kilometer am kanno ka he ka nongba Delhi kumba 100 kilometer la 20 kilometer kadi ka nongba jogari India mudur mapi 6000 sans pa mile ka jingjrong 6000 sans pa mile ka pengkiang 6000 sans pa mile ka kenjang kata ka de ka jing thau jong ka nongba Jerusalem batmai kat no ka jing yar jong ka beneng batmai ka kendo batmai ka balong ka yeng shong ne jongi ngi puliru ha ka lundong ka ar phuai ka de khot khat ar bat khat saw kada donru ka kenro wa kraw bat bajrong kada don khat ar ki kherdop bat hakita ki kherdop khat ar ki angel bat ki kerteng ya ki bala tho halor jongki ki balong ki kerteng jongki te khat ar jat ki khon Israel bat kata ka kenro jong kata ka nongba kala don khat ar ki nongrim bat halor jongki ki kerteng jongki khat ar ngut ki apostol jong utau khon langbrot kanongrim kalau ka kerteng juki apostol bat ki kerdop jong kata ka kenro ha kata ka nongba de ka kerteng juki khat ajat Israel bat ngini I ya ka spa jong ka perthai baro baka don hangta ha beneng ki surok ki bala siang de ka ksiar ngi ya ka ni ka perthai ngi nyu kor ka ksiar ngi shna sati ksiar ngi dengjing deng ksiar ndre ha beneng ini ya ka surok ka bala siang de ka ksiar ki mau kordor ki bangi deng ha so skor lani hau new jindeng shadem kita barok kindon hakiken ro jong kata ka nongba Jerusalem batmai kita kilong ki baap ha kata ka yeng shong ne kabala penkre naga benta jongi
Bat mentangin poi sya ka BYNTA Kiba Khatduh ka jing ainong ya ki kamba bha lani kita ki rewards. Parabangeit bait ngakwa ban batay syaya kani. Baka beneng kamday ka jing ainong naga BYNTA ka jing imbabha. Ka beneng kalong bet tang da ka jing ai naga BYNTA ki nongpop ki balakala ka bumut. Lada manga mapingin poi sya beneng kamday ka bainong naga BYNTA ka jing im ka babha. Kaday tang da ka jing ai tang da ka ji snei ka jong blei yangi ki nongpop ki bala sat da ka snam ka jong khun lang brot. Henry ondang ipoi ha beneng hang taken ngin sayo e ka jing ainong. Nalor ka beneng, nalor ka jing kemen jing ka jing yu blei markhmat ngin sayo rui ka nong naga BYNTA ki kam ki babha ki bangila tre ka ni ka perthei bat ka jing syakri hok jongi. Nado ka testament ka barim lakmi ya ka ni ka jing ainong. Daniel khat ar nong ka khot ka balai ka ong kumne ka khot ar bat lai ka ong kumne. Bat bun na kita ki bayok tia ka domet ka kendo kin kendit ki wei sya ka jing imbam jukut bat ki wei pat sya ka jing leran bat ka jing ja buram bam jukut bat ki ba start kin teng shan kum ka jing syai ka sahet beneng bat kita ki ba pen kala bun sya ka hok kum ki klur junom la junom pin teng shan ha beneng lar pila syakri hok e u bat lar pila la ban job iki mensim ki ba koridor sya ka jing imbam jukut. Jing pen pau arpu arle nong ka khot ka bakhat ar hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka don lembat nga ngan ai nong ha wei pat wei baro kat bakum ka jingle jong u ngan ai nong ya ki jingle ki babha nang tangi puli shu iwei korin lenong ka ba lai ka khot khat ar hadu khat san kani ka BYNTA ka ba khamshi tom man so thu unre ka ba mentoy yangi bangin ngam jeliu. Henry lada unu utai halor kani ka nongrim daga ksiar daga rupa dagi mau koridor dagi dieng dau phlang dau jentang kaba an pen pau ka jingtre jong wei pa wei namar kata ka sngi kan pen isin na yaka na ban pen pau no yaka daga ding ti kata ka ding kan tunju ya ka jingtre jong wei pa wei ka ba kumno ka long lara ka jingtre jong nuru ya ka bolate na lor ka sa unyo ya ka bainong. Ladakan ingno kata ka jingtre jongnu uta undu ken henry mauhi unyo lat henry kumtaru kumba nakading kani ka BYNTA ka ba u pol ubatay syapang ka jingyo nong ha beneng uong baki kam ki bangingi tre ha kani ka perthei kilong kum u langyap lani jintang ka ba lani ka dieng lani kaksiar lani ka rupa lani ki mau koridor ya kata barok ka bangila tre kani ka perthei antenju habeneng dakading kading om juga jing pensitom henry ka ding juga jing tenju iki kam ki jongi lara kata ka basya aga jing tenju kane ngin yo ekanong habat tenju yu langyap habat tenju yu skum kaba habat tenju ika ding dakading kin ingno henry habat tenju ika ksiar lani yaka rupa lani ki mau koridor kin yaine kading kan penprange ki baden yo ekanong ka babha tikumta ngin yai minot bantre ki kam ki babha ha ka jing syakri U Blei naman ngi tips kem baga don ka bainong ka baap ingi ka beneng kito ki besutre tangdep ya ka kam kindo e ka nong kito ki ba ai jing syakri U Blei ka batang pendep rukom kito kindo e ka bainong henry kito ki bala sailot bat met bat mensim ban syakri u ka don ka nong ka babha ka baap ki ha beneng meneng ile kren spang ka ba ai jing ken ki ktien la ka babha na ka basniu naga BYNTA jongi ki banget naga BYNTA jong phi ki banget ban a jing ken ka ktien ka bomut ka ktien bha ka ba phila kren ka ktien sei so ka ba phi philap klei ka tabaro kan penyo aphi ka nong babha henry ka ktien kai ka ktien bommentoy ka ba phila penmi pindu e ka bainong naga BYNTA kata namar kata tongin senshar yalau jong thlet ngi poi ka BYNTA ka ba Khatduh ar korin sanlenong ka khot bishipau namar kadai ban penieng ingi baro hakmat ka jingshong bisharu kris ba wei pa wei unyo pediang haladi ya kita ki ai ru balat le hakamet jong u kat bakum kita ba ulale labha lasniu kandon ka jing bishar hakmat ka jingshong bisharu kris mde hakmat kata ka khet bali bakrau bangin yo ya ka bainong naga BYNTA ki kam ki babha ki bangingi lale hakimet ki jongi labha lani lasniu bat ngakwa ban
Pai kani ka por sya kani ka jingruai saus pa prapusau ka jingruai ka bangi iet bha hakari itanat bau sen syaru trai pitip na parabangeit be ka phang pedeng jong ni ka jingruai kalong sya phang ka bainong ka bangin sayo ha beneng omba ka beneng kalong ka bainong namar ha beneng ila poi lupa da ka jingai ka jong blei lingba ka jinget hau Jesus Christ bau trai nrei ha beneng ka bainong ka baap yangi hakari itanat bau sen syaru trai ngan let poi da jing tre lawai da jing ai pala bat nong penim ngan long ndai de ki kamba bha bangila le nrei da jing ai pala bat nong penim ngan long ngan don pans ngan ne em bangan pong ngan don pans ngan ne em bala pendat da klur ba pernai na lor ba don ha beneng ngin yo ka pans ngat na lor ba don ka pans ngat ngin yo ka pans ngat bala pendat de ki klur ba pernai anda jing let lawai hayeng shong ne ngan poi don ne em kapan sngiat ba pernai kat ba jing em dang sa ngan syakri au trai kimen siem na jing jot ban pen pai ba kaburam na u ha ka sngi ka ba krau dagi ktien jem no tamun pen pau kad khot ka balai a jing kimen bam la ong anda ya u ngan shem ban it ki pai la ba kordor ya kanila shim na kitab Daniel jing sup katagari kan nang bang nang janai bakapan sngiat buram ba pernai ka jing sup jong katagari ngila mat lupa henroi kan nang bang kan nang janai bat ka pan sngiat buram ba pernai kumno ka jing em kristan jo pi parabangeit be how to pi syakri ne em U Blei balar pi syakri ka ba kumno ka jing syakri ba pi ai ka ba na du men sim na tang dep rukom lara kalong tang dep rukom pindu ka bainong ha beneng nrela pila syakri u na du ka mensim kadon ka nong ka ba khrau ka ba api pi ha peneng ka ni ka jing ka bangi kendu menta namar ka ni ka pakhang yagi shnong ki thau namar ban yada na ka ni ka jing sapreng joga jing pang bo na pedeng jong pi para bangai bi ki ba yaine ban syakri U Blei ha ka no no benta ka ba ka balang kala bo e pi lan he ki yeng ki sem ki jong pi yai mi not yaine para bangai be et kadon ka nong ka ba khrau ka ba ap ingi ha ka yeng shong de ha beneng U Blei Un kyrkhu ingi para bangai be et bat ki parlo ki be et ki ba khmi ya ka ni ki jinghikai na ka benta ka buram ka jong Blei amen.